habang yui ya ka jing berat pathar ya kine ki jabok ki jaban ki bakentup nadu ki plastik bat kumta ter ha plau jong ka KHADC ka penlong ngi ban bu ya kane ka jingkli lane ka penlong ngi ban kli ya kane ka jingkli syai kata ka akor ki nong sora ha ka ba boro ngi ya kenkor bat ngi ya burom ha ya kata ka akor sora ha ka ba boro kilatip bat kilapule bat kibut bha ya kata ka nuksa ka babha lane ya kata ka akor ka babha hakaba kinong sora kilabat ya kane ka nam ka ba hakli ka ba hakmat baki don ya kata ka akor ka babha hapo jong ka jaj benriu ka jongi bat de nang taru bakan sami ka akor ka babha ki khun ki hajar jong ka bri u hen trep ki yo ya kata ka akor ka babha Omdei tangkumta na keleng bat saudong jong kari kasi bat jantia ngidayaro ya ka akor babha jong kinong sora kat ba mentapat bale ke leja lelong da kumne pat hakaba ngimnang syu ban sumar wat yela kita ki ying kentang ki bangila ban ong mo namar ba ka KHADC ka de kata ka ying kentang ka ying dorbar ka ba pet ya ka yap ka im ki kendeu ki siap kabari ka ba kudup bat ke bapenek ke bapensa ya ke riti ki dustur ki balabu labej nadu ki longshua ki menshua bat ki balabu hiru da oblei trai kenrat unong bu unong thau ujungi hot hagabede bat ka jing yakhi ngim don ban ong kum hakari sensar paj bahi ladang yakhi da ka jing jai ngidon ye ka hok ban yakhi ngidon ye ka hok bandawa yakino kimat ki bangi kwa ban bakin urlong yakino kimat jing dawa ka bangi de bandawa udak jingkeli ubahe ubangi de banbu balipat hap ban litbet yaki jabok ki jaban wat haplau jong kata ka ying kentang ka ying dor barba jong ka jaj benriu jungi ngala ban ong ko akor sora syai kanam babha jong pha syai paja bat shano pari bat mano baladi tador ya pha ku akor sora kilong shua manshua ngadap da ka jingjau umat lada kanam babha jong pha kandu no nasla jong kane ka perthei hakabidi bat ki MDC jong ka VPP ngam don kentin syu ban ong ya ka jingla kloi ke jungki ban long ki bas ngeurit ya ka jingla kloi ke jungki ban peni ya katakan nuksa kum ha ka jinglong briu ngiden kam ban penlong ki briu ki ba penrit ia lade hakmat ki para briu da sisya une usumbai uba pilabet sisin kesngi nang ne syakmat unyai he unyai san hapo jong ka jaj benriu ke jongi kum bangilatip syai hiru tang ha ka jing sneurit kadon ka nong ka babha tang ha ka jing sneurit ken ngin yo ya kataka lawe ka ba pernai kum bana ka jing tho hiru kalong ya uta uba penrit on pen krau yu bat ya uta uba pen krau on penrit yu ong ka jing tho ka bakat kum nakaktin ka jong blai kum kine ken kita ki nongai lam bat ki nong mikmat ki bangidon kam banyo ki ba pendap yelade da kata ka jing penrit bat ki ba pendap yelade da kata ka jing sneurit bat ki balakloi kat kene ka jabok ka jaban ha ka jing sisa ki lade ban pha yano ban pen khuj ya katuka pelau ka balawan berpathar da kitu ki jabok ki jaban henrei penban iklem pha yano reno ki mi shabar ki simya osensar ki simya ka kho kitam bat ki yit bat ki sar pen khuj ya kitu ki jabok ki jaban kum kaneken kata ka bangi ong ka kam ka kren kham jam ban ya ka ktin ka ba kren kum tangi ai ka jingkuble ka ba kerpang ya kine ki nong mikmat ki jongi ya kine ki noelam ki jongi ki bayalam ya ke isi hapo jong ka KHADC toble ke jingsuk dong yo ban kerkulang yang ni barok ki bas ngap bat ki bapet ya kene khubor ngini sekindu bat pi sakiwi pat ki videos ki benangwan
Pasang tu macam mana?